balai ngimde ban perkhatan kajing perkhatan yeki ki bamla banlang lani phimodor kumar yeki ka ban saja teng philakum perkhat sni yeki lani kinu ki brio ba phidam phibu shoni ki kani kan khata kajing mujing perkhat jong brio bat kan man lamru sha kajing makla da ka ba fikran sniu nile sniu ki dan pat ki ba khuslai nak benta ka kam ka jam lani nak benta ki ba ie ba thon ki jungki la bande hau samla ni hakalok dan pat ki brio ki ba kan mau ki ba la lek no ki ba wanja ha ka jing em ka jungki ki ba ngat ha ki jing jinja ki ba babi ki ba ki la le ba kala ki nu ki kam ki sosi ki ai kan mau man la ka por hadu ba kim la shu ban klan nangta ki ba kuslai ki ba shem jing da ka benta ka ye ka sam bat kumta tertar dan shibun ki brio ki ba shem lagi jong ki jing ki jing jinjar ha ka jing em ka jong ki la daduk na ni rusparu man uwai po uwai brio u ha ban ma di ki jing sosi ki jing kuslai na kata ka daw phim dei ban so than ye kata ban khuslai ban perkhat than ye ka ju shi ka ju kam tam ha ke por phidan maroi le matri kam ru omnang shu banai e ru omnang shu dan teng ha ka por ba phile e ru ka jing mu ji perkhat jung phi pat ka poi sha we kani ka jing khuslai than em kan khata e ka jing em jung phi kan khata ya ka em lang ka sa lang dan ki brio ki bala sosi than ki kumle ki kam ki bamde ki le ki kam ki basni bun ru kom teng dan ki brio ki batalat ni lingkot ha ka jing mu ji perkhat ki sngo kumba kim dan lat shu dok moi pat kumta ki rai kut no iladi da ka ba ki shim no e ka jing em ladi ru teng ban long marwe hi ka kham shim jing hi ba pin kladi ta ki jing khuslai phidan kam ban ye dei pat ki brio teng phila ban yai kai ba ki ba hi ne le pat ki parlok ki ba bha le kai shalom shawa rakhi le kamen bat ki khnang ba pin kla lot ki ta ki jing su si ba ro te la da phi khuslai feeling a kamen siam pisu long marwe phim dan parlok lani kita ki parlok ki ba phidan ru ki de ki ba thok ba shkori phi ki shuyu se phi nangta ka ban thot ye ka thia ka dam ka jong phi namar ba ka jing mu ji barkha jong phi kamlong ka basuk feeling a phim nang thia bro shimit kani ka jing barkhat than ru kan tu e ka por ka jong phi tang ha ba barkhat ru ka por kala poi shinu na ka ta ka daw ka jing su si than ka de ka bomlong kan khata e ka jambiang kan pin khatha khli dan ki brio ki baduna no kimbiang khli shu no ki kiran kumar kiran shabala basham bun sien kin kan ka ju dan pade ki ba ki be no sendan dan pade ki ba accident ha por bakinya kali kani ka jing khuslai than kan khata ru ya ka ko ka khia jong brio kan pin ring sti kan temen ko loi klam dei por lani rai ko pat ki wi pat ki jing pang te kumta ban lai ne ki jing khuslai phidei ban control ye ledi wat ailan ba ka jabing jong phi kan perkhat than persang ban kelet le de kinu ki kam bun kam ye ledi de kinu ki jai kam ki ban ai jing ban toy ka jing em ka jong phi nak benta ka lawe ka jong phi nak benta ka family ka jong phi wat ailan ba ka jabing jong phi kan wan ka jing sosi jing khuslai persang ban pen kalai ledi da ka ba phile de ki ban pen kamen ya kamen sim ka jong phi kalen no shwai ki tu ki polo ki ba shuwan shule tang shipor ki bam ai jing men toy phi ya chaprang la ka jong galenti pai nuk sai ki we ki brio ki le yu ha ka jing em ka jong ki shim jing mon ki shna ni le ka balong phe ha ka jing em ka jong phi per khat bet ki ta ki lat ki ba phi dei ban le wa lenti bat ki nu ki brio ki ban ya ra phi ki ban ai jing men toy phi let pa ki ta ki brio lani pan jing mon ki te la da amdan ki batare ban ya ra ru kam le what you khuslai what you do jing kan man ka jing long marwe hi ka long ka jing lai lui bat ka bakran ba ben klan ye ladi focus be ye ka kam wat pulut kai ka po jing pi ha ka kam kai ka bam dam jing men toy ka ban panjat pan ban ye jing em ka jong pi le ye ka ei ka ba phikwa ban long ha ka jing em ka jong pi wat you khat ba kim dan nang ka shani pi dan bun ba ki brio ha ka ni pathai ki ba job ha ka jing em ka jong ki klem da dan ki nang ka shani ki pe ki ni ki brio ki ba duna ha ka kan met ru hmrei
kidan eka thong eka dream kujungki wai le si la ban puslaya kata kujungduna kan khatmat kujungki Henry wala kataru emperwa kiyai be shaprang ha kujung em kujungki dei ban so honi ka eka bapilong ye ka eka bapidan ai ka jing kublei shoblei bapiyo eka met ka phat ka babiang wat ong bapimla banei e pimnang banei e ha ka jing em kujungpi wat khuslai ublei udan kapelan na kabenta ka jungpi Ruai ai ngu so ublei undan lingkat aka jing em ka jungpi un ai kalat kalenti api ublei ju ino ikibri ki badan kam yu ya kalenti ka babha le bhai ki we yarapi kitu ki badan kam khanang ba pinyo ka jing kurku ka babha yones khasaw iwe wat ki khuslai na ka dono jungpi tunget pi ha ublei tunget hangaru kani ka dei ka jing em ka bapi dei banlong what you do jing kanmen namar ka jing em jungi kalong ka balingkot ban ngim tep lanu ka jing yap kanwan kumta jit shanu pineng te tangkum ni hi nganum penjolong than te lada pidani e banong sabatai sokoman sapwa kanang bangan sutho bat lada pi sutanan sa ailam ka jing shan na ka bapilai bat shelem shkui pat bat sakan mauru ban subscribe kanang bangan yo ban palai biang sakwi pat video kamle shibun